Ai ngo yu Trai hai gani ke por ke mynta kwa ban iaphi ke tien ke jongphi hai gani ke miet hai shwa ba pen tia no ka ni ke tien ke jong Trai ke bang kwa ban pen sngo ban iaphi ke kon ke jongphi hang no ba pidon hai gani ke miet ke mynta yang ke ni ke tien jong Trai ke dong ke bor ke jingem ke jongphi wat ki kuslai ne ke dono jongphi ngai ho Trai baro Kadon ke jeng pen sngo pen ki kadonot ke jenga yo dei ma phi hai gani ke miet pidon hai ke jingkut lat jo ke jingem kat ba phi pai saudong ye ke jingem pidon ke jingkut lat la galong ha ka bela ke sngi ha ka jingpang ke ba phi ye kendo hai ke jingem ke jingphi pila persang banwat de kilat ki jing sumar ke ba per Henry pi klem yo ya ka jing pen khia ke bapura don hateng ke jingpang ke kham duna sisngi arsngi hadian ke khi biang ke yo bor biang ya ke jingem ke jongphi bat kala pen jenjar kala pen du jingkermen ya ke jingem ke jongphi ki khon ke jongblai ke don ke jingkut lat ke don ke jingkut lenti pi sngo du jingkermen sisa ke jingem haba pi pai sau dong ya ke jingem ke jongphi pi sngo lengo lengan ti hai gane go pon nga kwa ban ong iaphi ki khon ke jongblai ni don yo Jesus Christ u ba kran shai ne ke tien ke jomli ong wat ki kuslai ne ke donot jongphi baro to nget phi hanga kabot hau blai hai gane go por ha ki pedeng jaga jingkut lat jaga jingem ha pedeng jaga jingno men siam ha pedeng jaga jingling a pisa jaga men siam hangno pidon ha gane ke miet Utrai un pelai lut iaphi ne kita ki jingte ne kita ki jingkom ke ba pia kendo hai ka jing jongphi ngang iaphi ba pi pan sho Trai phi nget ho Jesu ka Bible ko ang ba u play jangi u thao lenti ya ka jaka la ne ka lenti ka bom dan lenti yo mynta pidana pading jaga jingkut lat phim dan lenti shu kumno ba phinya kumno ba phinle phim tip shu ya la ka jong ka jingem hai ga ne go pon nga ong iaphi ki khon ga jong play u blay u thao lenti ya ka bom don lenti u pen long ya ka lenti tang ko winga kwa banong iaphi gani ka miet nget o Trai de ka do not ba no ba de ka men siem ba ro u plain ai iaphi ka jing cha than ke jing bot je perkhat ha ka men siem ka jongphi ha ka de ka miet ha ka ba phin thia ha ka jing do rekat ka jong blay ha ka jing pen khia ka jong blay wat nam artatin wat nam pe ye gitu ki jing ring ong iaphi pe show Jesus ting teng ba pipe iri ki jing kitu ki jing ki alam iaphi ban penduk jingkermen ring ong ba pipe show Jesus ka walam ya ke jingkermen ka walam ya ke jingkhia namar ba ka Bible ka ong ya kita ki ba ap kermen hanga daliling ngam penle rain mo kho rom lanong ka besan di kot ka besan bat kita ki ba nget hanga daliling ngam penle rain mo kho rom lanong ka besipo di kot ka ba khat wei ke kran ni kita di hai ga ni ko pon ki khon ke jongli hang no pidon lan pidon na pareng jaga jingkut lat jaga jiem nga khot iaphi hai ga ni ka miet wat nam kut lat wat nam khmi tang da ke jing yo i ki khmat jongphi ring ong to pai show blay da ka do not baro namaru ni u blay bangi ngi sakri u khot yanga ba di phi na ka por shi ka por u do ong to wan hanga phi maro ki bat thai bat ki ba khia ga jingkit dengan penjem ya ga da ga jingkit ke ba khia ke ba phi kandu hai ga jingem ga jongphi ti hai ga ni ka miet pidon na pedeng ke jingling a pisa men siem hai ke jingkut lat jaga jingem u play un thau lenti iaphi tang ko wi phinyo ka jinget o Jesus Christ tong en yo ye ka jing nget hai ke ni ko por hai ke ni ka miet ka kwa ba ni duwai na ka lang bat phi ko mu sekri chung Trai ko ba nga don ke jingkit kli ka ba na ko por shi ko por ka ba nga chi duwai lang bat phi ti hai ke ni ko por nga kwa ba ni duwai lang hai ke ni ka miet ha shwa ba phin thia Utrai ken rat Utrai manganga sakri wa pipi sakri un pen khia ba un weng ye kata ki jing khang lat ki jing khang lenti pinyo bala pinyo sngi pin kot pin khia pinyo kamai ke ji ha ga jing em go jpi ka ba man la ke sngi ti ga ne go pon nge duai lang da ka ba pinget ho Jesus bo ho Jesus ye ke jing ket jang pi ba ro khot un kit ba don shan ma u ye ke jing em go jpi ha ga de ka me di tong nge duai lang nge ko por ko pa bi nyowan shime Trai nge duai ge ni ki khon chame ko Trai ke budan ke jing no man siem jaga jing em ke jing ling ai ke jing pisa padeng ke jing pang ke jing sitom
Trai be ia jangan duwai ke jing penkhia jeme ke jing pang ke badon ke met chuki haki khon ki kti chuki ke bahing besem ke jing trai don ke jing la pisai ke don ke jing do jing kerman ke jing kutlat hapadeng ke belah ke sengi ke kamai ke keji ke bambiang trai ngada duwai men plilat men pli jing khang ko trai ki bekin yo kamai ke keji ke yo ke belah ke kot ke khia ke babet ke babiang hai ke jing em chuki trai shimti trai ngani ki khon jeme ko trai kinu trai ke jing ke ndo jing syam ke baki mat hai ke jing em chuki ha ke ne ke mit kan don ke jing pelai kan don ke jing penkhia na me trai kerteng ke jung Jesus Christ ke duai be nge pelai lot hai ke ne ke pot ai ngo trai Jesus na me ngau ye ke jing duai kerteng Jesus bana Nazareth nge duai nge pelai lot ke ne ke pot amen amen trai ke ku iaphi hai ke ne ke met tia so ni si syam pat ha ke bai pan ke pot amen